khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Medal Singh Lyngdoh na ka shnong Rangmaw, uba ki dkhot ïeit u Bah Pep, ha kine ki khyndiat sngi ba la dep u la noh synñiang sha ki saw tylli ki shnong jong ka thaiñ Mawkyrwat da ki marbam kum u khaw, u dai, umphniang, shini bad kiwei kiwei. Ka jingnoh synñiang jong une u rangbah sha kine ki shnong kiba kynthup ïa ka Mawkyrwat, Mawten, Mawlangwir bad Nonglang, ka dei hadien ba ki bor district jong ka South West Khasi Hills District ki la pynjari ïa ka lockdown kaba la sdang naduh ka 24 tarik haduh ka 31 tarik jong mynta u bnai na ka daw jong ka jingkiew stet jong ka khlam Covid-19 hapoh ka district. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Medal Singh u la ïathuh ba ïa kine ki jingnoh synñiang na ka liang jong u, u la ïatrei lang bad sngewthuh jingmut bad ki nongpynïaid shnong ban peit ban ïarap kyrpang eh khamtam ïa ki longïing ki longsem kiba shem jynjar ba donkam eh ka jingïarap. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Medal Singh u la ïathuh ba u la dep ban pynpoi ïa ki marbam sha ki artylli ki shnong, kata ka Mawlangwir bad Nonglang, bad na ka bynta ka shnong Mawten bad Mawkyrwat u la aiti noh ha ka UDP Mawkyrwat Circle ba kan ïa pynbeit bad ki nongpynïaid shnong ban ïarap kyrpang eh khamtam sha ki longïing kiba donkam eh ki jingïarap ha kum kane ka por jong ka khlam Covid-19. Na ka liang jong ngi ka UDP Mawkyrwat Circle, ngi la rai ban ai sngewbha ïa ki 20 tylli ki longïing na ka shnong Mawten ïa kine ki tiar kiba dei ki marbam mardih, khnang ba kin ïoh ban pyndonkam ha ki ïing ki sem ki jong ki. Hooid, kumba phi ïa tip baroh ba ka UDP hangne ha Mawkyrwat ka dei ka party kaba sharem. Hynrei na ka liang jong ngi ki nongkitkam jong ka party, katba lah ngi la ïatrei shitom ban ïarap ïa ki briew kiba donkam ka jingïarap. Wat la ngim ïoh ban ai shibun, tang u khaw 20 kilo kawei ka ïing, u dai 2 kilo bad ka umphniang mar 1 kilo 1 kilo. Ki long ki tiar kiba khyndiat. Hynrei haba ngi ai da ka mynsiem, ngi ngeit skhem ba kita ki longïing kiba ïoh ka jingïarap na kane ka party UDP kin pdiang da ka mynsiem. Bad nga pynpaw ruh ka jingsngewburom ïa i Bah Medal Singh Lyngdoh, iba dei iwei i para nongkitkam jong kane ka UDP Mawkyrwat Circle, iba la noh synñiang ïa ka party na ka por sha ka por. Bad dei lyngba ka synñiang ka jong u ba ngi la ïoh ban ïarap ïa ki briew ha kiba bun tylli ki shnong. Te nga phah ruh kane ka, na ka liang ka party, nga phah ruh ïa kane ka jingkitbok kitrwiang ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawkyrwat constituency, khamtam ha kane ka por kaba mynta ba jur palat kane ka khlam hangne hapoh district, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah bad kaba khlaiñ da ka jingdon ryngkat lem bad U Blei Nongbuh Nongthaw. Khublei shibun. Kum ka party, kum ka circle ngi da sngew ruh katta katta ïa Bah Medal, uba katne u la noh synñiang, uba dei u para nongtrei lem hapoh ka party. Namar kum kane ka por ka dei ka por kaba eh haduh katta katta ïa ngi ki duk ki suk, ki duk ki rangli. Namar ban leit bylla ruh ngim ïoh shuh, ban leit shaei shaei ruh ngim don shuh kata ka jingmih ka jingbylla, ka bylla ka sngi. Te wat la i long i kam iba khyndiat i Bah Medal Singh kum u riew rangbah, u sngew ba ka long kaba myntoi. Wat la la 20 kilo u khaw, 2 kilo u dai, 1 kilo u umphniang, ka dei ka dor ba ïa kita kiba donkam ïa kata ka jingïarap. Bad kum ka party ha kane ka por ngi la jied ïa kita ki briew kiba la donkam eh kum ïa kita. Ym dei ïa ki briew kiba lang lah ban ïaksaid. Te kum uwei u nongkitkam jong ka party, nga phah kane ka khubor sha ki paidbah jong ka Mawkyrwat constituency ba wat nym duh mynsiem na bynta kane ka pandemic, kane ka khlam. Hynrei kum ka party ngi ïa kitbok kitrwiang ba ngin ïaleh pyrshah ïa kane ka khlam lyngba ka jingbud ïa kita ki protocol kiba ki bor jong ka district ki leh bad kiba thah ïa ngi. Bad kum ki paidbah ngi dei ban ïai bud bad ïai kohnguh ïa kita. Kumba u president u la ong, nga bynrap sa shi kyntien ar kyntien, ka long ba ym dei tang kine ki saw shnong ba ngin leh, hynrei ngin kum ka party ngi hap ban peit kino ki shnong kiba donkam, ngin hap ïaid lyngba ïa kita ruh. Namar ka party kan ym peit ïa kino kino, hynrei ka peit ïa kiei ki jingdonkam ka jong u paidbah. Te ha baroh ki liang, ba la kino kino ki shnong ki donkam, ngin sa nang ïakynduh bad phi u nongpathai khubor. Tang kita ki.